ke Voice of the People's Party kabulong kesengsan partai kebarang syukha hani ke jalan Melaya. La persenang terekam ani launch mentah kesengi ka kakna trek naiwing arajat atpoi hani pat lawing jong o presiden jong keseng uba adan basamai. Akbah hani ka jelang lang simenta nak leng di delegate anak kita ki rupai mak kinengelam kiba kemu ban penyesok bakan keseng kabangi asmu kikna bakanya pun yak election ameli hasam arajat atpulai. Hakani ka jelang nak kalian juga ni keseng DPP kalau menjur ya ka riki terkam juga keseng ni ya ka constitution juga keseng matunjuru kalau pelai ya kata ka vision statement ini kata ka mat pedeng jong kajing terkam juga keseng nak kamta syakri kepat mak nang ba kajing jiat ya kinang hikmat ini kajing jiat ya kita kinang terkam ibarat pentelun syakmat ya kajing terkam juga keseng kaju keporo kebelan kajing terkam nak kamta syakri ya kepat mak Lulum bahakan ka state ka jongi kan persyang banyada ya ka hak jongi ki traisnom ki trai mulup bat kumjuru idon ru ki wei ki jat breu ki ba yudon hakan ka ri ka jongi ka state jongi nado ki por ki barim ti ka jing thmu jo ka party kalong ba ya kita ru kani ka political party kani ka sengsan partai ka thamai kan ai ka jing kan kudup kan ai ka jing yada pan bhai ka yo ka kot nang bat kumjuru ban pan bahaya ka imlang salang hagan ka state ka jongi the party shall strive ka kani party ru ka kwa namar ko ngi mo ka igi ba ki jingjah gini isni ba kani ka sensyar kharar kambe ka bon ka jing yatu team ka corruption mo te kani ka party jongi ka ban ko ka thmu ban rai ka ba khut ka sensyar kharar ka ba khut eta ka balong kat kum ki mo ki beri ban long ka ba bek ki ba bha lagi beriu ibit ban jet ini ke parti jungi kalong borobor ke parti lagi kata keseng san partai ke ban ya rengkat bat ki beriu nanta ke number 4 the party shall strike kagari jungi kerkam sensyar ke bun ke kadan bun kondon te kani ke parti jungi lagi ki beriu ibit ki pidiang ini ke parti jungi Kakak ban wanra yang tak sensyar kadar ke babek. Nadu na jerong sedu satrai. Bikin long ki babek bat ki babah. Bat kinong ru kita ki balong katkum ka kereti sensyar pat ba. Da ka man jong pat ba. Sai ka thamai kan pensyang yu ban ya katkum ki jing thmu. Jong kereti sensyar jong kari India. Iba kentup bandan ka kanu kemudian ke jempet siliang kandan ka imlang salang kemudian ke jempet siliang haka yok kakot ru mendan ke jempet siliang nata haka jing yadon benta jong ki nong song snong haka bede mak sensyar kadar kemudian ke jempet siliang yono ru nata ba khadu number 6 seng san partai kan ya katkum kan bu ke jing senyak ke baskem ha kerti sensyar jong kari India bat kan persyang ru banyak banwara iki ba kamtam haka yok kakot bakan kamdan karak siliang ni kamdan tang kita kiba ruspa dan kan persyang banyak kata kunti ba barok nginya biang kata kamtam haka yok kakot nang ta kani ka parti ru kanumdan kanono ka jing pet siliang kamtam haka liang ka jinget beli numdan gum kata bat Bakhamdan kami kalong ba sisian mengide ka sengsan partai ngide ban le e kanono katkum karanti sensyar pat ba demokrasi jumot kamdan kanono ka bale donbor de nya bet katkum jing sensyar pat ba kata kali ka jing thmu jong kane ka sengsan partai ka bagidang sudep sengkom pila yo I mentan ka ne ka jing angnot ka jing ipau jong ka parti kalong ban pen KM ban pen thamai pat nanta ban pen yok pat ban pen bha pat bat ban pen kaladur ya kan ka ri ka ba it ka jing ya ki ba kodor ki bangira don ki ba vlei try ki lat wala ai ba ki num long ki ba shule no ai te kum ta ki mat rekam ki jongi ki long ki ban yalam bekini ki bangi ong kita ke vision statement all our efforts all our energy all our mind
as leaders, together with the people of the state, we will be guided by this vision statement. Mangi kum kinong yalam, harengkat bat kajing ya snok tilang jong pi pat lang, ba e jong kani ka ri ba e jong ni. An yalam ini ya ki matre kam ba pher, da ki ne ki lightly. Kum no ban pen thamai, kum no ban pen yok pat, ban pen bhapat, ban wan ra ya ka jingkala, ban revive, ban restore, ban transform ya ka jala ka jong ni. Sha kata ka jela kaba ban long kata ka jela kaba ka ri India ba ki jela bar koi kin mi kin yu i ya ka jela jongi ba ka keu ha ki liang baro ba kata kalong ka jing angnot ba ka jing tran jongi kum ka party revive ban restore ban transform